khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Meghalaya Association of Kickboxing Organization kan leit ïa shi bynta ha ka National Kickboxing Federation Cup 2021 kaban long ha Dehradun, kaba ha Uttarakhand, naduh 7 tarik haduh 10 tarik mynta u bnai. Kane ka kynti kaba mynta, kane ka synjuk kan phah ka hynñiew ngut ki nongïa shi bynta, ha kaba un coach da u Pynshai Mawrie bad u Badamdor Kharmuti kum u technical official, lem bad u Bah Dodi Rani kum u president. Hashwa ba kane ka kynhun kan mih na kane ka nongbah, ka la ïoh ka jingïarap na u Myntri ka tnat ïalehkai, u Bah Banteidor Lyngdoh, ha kaba u la ai ka jingkitbok kitwiang ïa ki khynnah ba kin lah ban ïalehkai na ka bynta ban wanrah burom ïa ka jylla. Boxing kan dap 25 snem mynta u snem. Te ngi sngewkmen shibun ba na ka liang jong ngi la ai kata ka jingai mynsiem ba lada ngin wanrah ïa kano kano ka national lane kano kano ka tournament kaban wan mynta u championship ha kane ka state jong ngi, ki long kloi ban ïarap ïa ngi. Kyrmen ba ngin lah ban pynlong urlong ïa kine ki jingthmu jong ngi. Lyngba kane ka jingïaid lyngba kine ki khynnah jong ngi, ki 70 snem mynta. Te kiei kiei ki soh ba ngin ïoh kheiñ ibun. Hangne ngi don Lamphrang Darsonok Badamdor, ki dei General Secretary jong kane ka seng, ryngkat Lorenza, u Christian Bor. International, lain samoi ngi don ki international player hangne kiba la jop shuwa, hynrei kiba pat ïoh ei ei ruh mynta ki jingïarap kiba dei ban ïoh. Te ngi kyrmen ba ha une u snem ba mynta ka sa don ka change, kin sa lah ban leh kham bha ki kam. Ba kine ki khynnah ruh kin nang pynpaw shuh ïa lade ba kin ïoh ban leit sha ki championship kiba kham halor. Te kumba ka long mynta, 7 tarik mynta u bnai ruh kan don ka meeting jong ka Asia hapoh Bishkek. Te kin sa kai ïa ka Asian Martial Arts Game kan sa long hangno. Bad kane ka jingleit jong ngi mynta ka long ban select ki team. Nga kyrmen na pdeng jong ngi kin sa don kiban sa shah jied, ngin ïoh leit pat sha ki international tournament. Ka national championship kaban long hapoh Dehradun, hapoh Uttarakhand. Te kane ka championship ngi hap ban ïaid lyngba mo. Wat hapdeng kane ka khlam mo, shu ong da ka jingangnud jong ki khynnah ngi banse, te ngi leit ka flight ngi hapoh Delhi. Da ka jingïarap ban Banteidor nga trai la ai kata ki kot ki sla ngi ïoh sah hapoh Delhi. Ha por ngi leit shi miet, ha por ki wan ki khynnah shi miet. Kata ka 5 tarik bad 11 tarik. Te nangto ngi sa leit da ka train mo, ngi sa leit da ka train ha ka 6 tarik mynmiet sha Dehradun. Bad ngin sah ha Dehradun haduh ka 7, haduh ka 10 tarik bad wan phai 10 tarik. Na ka liang jong ngi, ngi la dap shisha da ka jingsngewnguh mo, namar ba ha kita ki jingshitom jong ngi ba ngin ïoh ïa kane ka ticket train. Namar kumba ka long mynta ka don special train da artylli. Te ki khynnah da ka jingshitom, ka jingshai ïa lade mynta kumba 30 ngut. Ym lah shuh ban leit. Te ki khynnah ki hap ban manage ban leit da ka flight. Kane ka jingleit jong ngi, ki khynnah ki la bear da ka jong ki expenses. Hynrei ka jingwan kynduh ba hynrei pat ha tu sngi la shu ai mynsiem. Nangto katba long shu wan mih ngin ïarap hynrei ban siew by flight te ngim lah. Ngin shu wan ban ïarap ïa ki khyndiat khynsoit. Te ngi la wan hangne da ka jingkmen mo, ban ïoh tang khyndiat khynsoit ruh ka jingkyrkhu. Namar kine ki khynnah da ka mynsiem kaba la shitrhem bad ba thrang, ki la trei shitom, ki la kwah ban poi sha kata ka thong mo, ka jaka ban ïalehkai, ban ïoh biang ïa ka soh ka jingjop. Te ngi kyrmen ba da ka jingai blessing jong i Bah Banteidor Lyngdoh, iba long Minister jong ka Sports.